Kublai phi baru kini gilongi kubor bam takasni. Kat ba kiseng san perthei ginang penjuri gijing penkret na gamta jingïakhun by election shaka Shillong parliamentary seat u president ga Meghalaya Pradesh Congress Committee but ubla ai jingmut da state congress ga mukartong banyakun u Vincent pala. Ulong ba kani ga jingïakhun election kanong ka bajur bha bar ka babun liang. Namar babun kiseng julab kiseng national kinsawan rai ki kertong gi baklan. Daga bapan pau bagani election kanong ka way nagi jingïakhun election ki bating tam hagi nagi snem balalen kan omlong tang hapren ka congress VPP but NPP ndrei kendon ruki way part kinong yele kai san perthei kum ka Bharatiya Janata Party BJP ka United Democratic Party UDP but kai independent candidate nga UI bagabai election Shillong parliamentary seat kan long ka jingïakhun ka babun liang ka BJP le si kan penyakun ya u cabinet minister Sanbor Shulai ubaklan bha wala ka BJP ka persyang ban pendu bor iki Kristan ki Kristan ro ki dang vote ya ka BJP ong upala daga bapen pau ka jing scam jingmut baki wei pat ki seng kan sa wanrung syaga jingïakhun ulaong ngangit scam baki dang don saki wei pat ki kertong ki seng thamai ru kin sawan bat kin wan da ka bor tang ka BJP la ka Congress ka NPP UDP bat da shisha kin don ruki independent bat VPP komta ka election kalong ka jingïakhun ka babun liang